Shibun ki information, Shibun ki idea. Kaneh ka dawa pun nangingis ngujak lenti. Ngatip ya samla na kasor baret bastan bala bat ba kajingkermen long bajawat. Malah ka sengi utip ya kajing tip batamai. Kawai ka sengi utip ya ka trading, kawai ya ka YouTube, nang ta ka business, nang ta ka motivation. Usdang kini barok bat kelem pendep tang kawai ru. Ka problem kam day ka jing duna jing start. Ka problem ka day Shibun ki information kelem ka direction. Hakawai ka sengi wang halade ladang apeteng kumne andala penjot ya kalawai jonga. Teu jet kawai ka jing jet ue ya barok bat jet tang kawai. Nadu kata ka sengi ka jing imjung ka sedang ban kelah. If you try to do everything, you will become nothing. Pemdan kam mantip ya baro en repidan kam kawai ke clear direction. Sengit ban sengap ya baro IT ha kawai ke idea, kawai ke goal, kawai ke skill, but kawai ke journey. Too much information destroy focus, focus action build success. Kublai Shibun, stay blessed.